Lada ka lenti ke jong brio kalong ka bebet. Kalong ka lenti jong ka jingkerku. Lada ka lenti ke jong brio kalong ka bekelan. Kata kalong ka lenti jong ka jingtim. Ngakren hagani ka por. Mdai ya ka bangi kelan bat ki brio hendrai kamtam bangi kelan baru blai. Baladang ibet baru blai. Kalenti jong tau brio hi kalade kalenti jong ka jingkerku. Ka proverb arpo khot ka banyo ka ong. Brio uba hok uba ya ha ka jingbet. Suki kun ju hadin jongu. Kababal ka ong ya kata, o brio uba ya ha ka jingbet. Ubam kenriang ubam arsap, ubam le syukur yau blai na yau brio. Jingker khur ka kloy kata. Kumba u brio ya ka lenti ka babet upoi kloy sya kata ka jingtmu ka jongu. Balada u brio ubet ha kata ka lenti ya ka jongu baru blai ka jingker khuru ki poi kloy sya ka jingim ka jongu. Lada pile ka lan baru blai om tang bama phi poi sya wat ki khun ki jong phi ka pateng ka ban sawan ro kanum poi sya